Iro itrai sesin pan ngai ko blei pi baro ka kerteng ka patiang tam ka jong ujisu te ke banta ka bangon ra shapi ha ka dikasngi kedai kene ka ba pilar request ngala kham slam hi shapang ka khyrdop ka bakhim te lada don apdeng jong pi don apdeng ka jing ba ka jing ele te ngai kene ka khubor kan ya rap ya pi but lada pila dep ban pet yika dika kubor ba lada pi sngot ho ba pi menta pi don ha kani ka benta te sapet sakaturu ka bangala hikai shapang kumno ba pin job ya ki jingten jo te kan kham suk epi ba pin ya denti lada pi dei bompat pet ya ka video shapang tu ka benta ka bangala hikai shapang kumno ba pin job ya ki jingten jo te ngine phai lang bat ngana u Matthias kal nong ka ba nyau kat khot ka ba khat lai ka ba ong kumno Jisu ong tu besut lang ba ya ka khyrdop bakhim na ba ka ba kelut ka khyrdop ka ba jalan ru kalanti kalam sya ka banjat bon ru kia besut na kata te haba ong ka khyrdop ka bakhim mi sngot ho ka thau ya ka jingya lanti ka jong pi ka pa pi hap an ya leng ba shibon ki jingten jo ha ka ni ka perthai te hanrei ha ki bom pat sngo tho pi sngo kumba ule ben ula e no u I ben ye pi ha pedeng ki jingten jo ki ba bon jan hanrei onda pi la snap e ka ni ka khubor pin sngo tho ba u klem le ben hanrei ka de ka jingbo bet ka de ka jingbo ronti ka jong turai ba kibriu ki haban ya na ka ne ka khyrdop ka bakhim haba ong khyrdop pisngo tho ka de ka gate la dangi on da ka English te ka de ka gate tang ba kalong ka barit ka khyrdop ka bakhim haba ong bakhim ka mot ka barit te balai ba ublei upha yang ki kristan ba ngin ya na ka ne ka khyrdop ka bakhim na ta ka jingkhang ka ba ngilabat ong ka ta ka jingkhang ka barit kaba shem jing ba man rong na kani ka khyrdop ka barin te kadaw ka long kumne ha ka jing shisha u blei jungi u eat ba yangi ki khod kristan namar ba ngi baro na do mendang long ka perthai ngi de ki khod ki jong blei de namar kata kadaw la da pin pet ye tu ka ong utaw la pengkhai taw la pengkhai ta pin lap yo adam ba la ong ba u de khon jong blei pin lap ya u pindalap hang to la tho ya u Joseph bade khon jong u Jacob la ne kumta ter te henrei ya u Adam pat la ong ba u de khon jong blai te ka bamot ngi ru ngi her pateng naki ka bamot nadu meningkong ki breu paro khoj ki de khon ki jong blai te henrei da ka jingle palat ka jong ki commitment ki patment ki jong ngi ka bamot ba ngiduk no ya kata ka ba ublei ulatmu bangin imsuk ngen imsan bangin om ya jinjar hanre namar ublei jongi pat ublei babha uthau no da kawai pat kalanti ba kata kalanti ka de ka ne kalanti ka balong ka de ka khyrdop ka bakhim bat ulapha nuk saru daw khon jo u balong utrai jongi u Jisu Christ bat haba u Jisu ulawan bat long breu shak de ka perthai uhi ulayat na ka de ka khyrdop ka bakhim bat lala pilong shisha ki nong bot ki jong u pi hap ban bot na ka ne galanti na ka ne ka khyrdop ka bakhim ka ba utrai jongi hi ulayat kal don ko ka por ula ong uwe ubreu u bashubu at ben na do man step hado ban na met utaw breu bashubu at ben henry u wan u ong ya nga ba ngate la ngadi kiat maknaru ngayat nakalanti ka ba u Jisu uyat ngam khuslai te henrei nga ong balai pi syukur ya la de nga ong ba pim jula jiaseng u Jisu jongi u baju smart ban kieu syaka temple syaki sinagog nga pi sngotenat ban le chapatakia u Jisu jongi jula chapatakia te kamot layap her kalanti kuno pi ong pi yat nakalanti ka ba u Jisu uyat haba pim jula jiaseng tau bri ulayam bat ulo ong pendwai kong na kabanta ka jonga te kumtahi
Lada pila long shisha kita ke Kristen kaba mod pihab ban ya na ka ni ka khyrdop ka bakhim kaba ublei ula bo bet bo renti ya ki khon Kristen bakin ya na ka ni ka khyrdop ka bakhim baro dan uwei ru ubala ban lait na ka ni ka khyrdop ka bakhim tang ba ki ba ya na ka ni ka khyrdop ka bakhim kum bangala ong ye pi ba ki dai tang ki Kristen ki ban ya na ka ni ka khyrdop ka bakhim ki bom padlong Kristen ki bom nget yo try haba ki ya na pedeng ki jing bat ki jing le ki babon ja kato kam dai ka khyrdop ka bakhim handai ka dai ka dur jong ka jing sha pen shitom na marba kim shem la jet ya ka lanti ka jo ublai handai ki barung pat na ka khyrdop ka bakhim ka thau ya ki ta ki Kristen ki ba kwa ban ya na ka lanti ka ba ujisu ulayat Rajungi rula yat na ka khyrdop ka bakhim bat ngakwa ban ong ye pi ba baro hi Kristen udon la ka jong ka khyrdop ka bakhim udon la ka jong ka jing tunju ngamla ban ong ba ka jing tunju ka jong ka kham khrau ba ni ka jing tunju ka jong pi ngamla ban ong ba pi kham suk ma pi ban ya nga ka jing ka jong ka long kham khrau ngamla ban ong kum ta namar we ubriu la lait na ka ni ka khyrdop ka bakhim ublei ula thau ka ni ka khyrdop ka bakhim baro Kristen hapan ya na ka ni ka khyrdop ka bakhim ti shuwa ba ngini poi bnia sha ka ni ka khyrdop ka bakhim ngini pe chwai ka ni ka khyrdop ka bakuloi ka Bible ko ong kum no sha ka ni ka khyrdop ka bakuloi ko ong kum no naba ka bakuloi naba ka kulot ka khyrdop ka jlan ru kalanti kalam syaga banjot bon ru ki ba ya besut na kata ladapi ya na ka khyrdop ka ba kulot ka ka jingkang ka ba he ka ba kulot ba ha ba pi rung pi suk ba ban rung na ka jingkang hanrei tu tip ya ka we ba ka jlan kalanti om tang ba ka jlan ka ba kut nga kwa ban ya thu ipi kan lam syaga jingjot bat syaka jingyap ka babam cukut ka balong ka dujok ka ba syirkai nado nang ni na perthai syua pin mat ka dujok bat don ki bamat ru na ka ni dujok hanre onda na ka ni ka perthai ki na mat ikta jing ba ki jing le ki don ka to ka ni ki breu ngalayu i hanre ka bakut ka ni ka jingjot ka ba ka dujok ka ba syirkai ka ap ya ki bat ki babon ki ya na ka ni ka khyrdop ka ba kelot ka ni ka khyrdop ka ba kelot ka dai kata ka khyrdop ka ba ki ba bon haba ki la long Kristen ki yat mon kim yat kat ba kum ka tin ka jong blai haba ka tin ka jong blai kala khang wat le ka tu hanre ki le ben bat ki ong ba ngim la ngi dang long tang ki brio kat ba ye ka ei pat ka ba ki riu tum men ki ong ki bat perkheng ngalai i bahai kata ki ni be dang long per riu per thai haba ki riu tum men ki kren ni ka ei ki de ya pat perking kat bai ka ei pat ka bala tho ka tin ka jong blai la dang i pens ngo tho la dang i hi kai ki ong bai ba ngim la ki ta ki be ya na ka de ka khyrdop ka ba kelot ki de ki ta ki brio ki ba le mon ki bom tre ban ngap ya ka ei ka ba ka tin ka jong blai ka kren ka ba mod ki ba kum ki ta ka jlan ka ji ya lan ti jong ki kan long thek kumba long ki khon Israel kila ya yap ki babon ha po riklau namar ki kwa ban le mon kim kwa ban yat kat ba kum kam mon ka jong blai kim shimla poi sha ka ri jo ka jing sok ka ba blai ula bo bet buronti ban nadu nang ni na perthai ki de ban yo man de han re ba ki yat mon hala ka jong ka mon kim shimla poi sha ka tabat ki babon ki yat na ka khyrdop ka ba kulot ka ni ka jingkang ka ba kulot ngani thu ye pi ha ba pi dang sedang ban rong ka sok ba Rekap ba pinang yat ka kim ki don lele ki ba penyap no ela ka jong ka jing em ki dekat no ela ka jong ka jing em namar bakat banang yat ka nang kim han re ka ni ka khyrdop ka ba kim pat ka shu kim tang ha ka por ba pidang sedang ban yat bat lada pilala ban besut na ka ni ka khyrdop ka ba kim ngakwa ban ye thoi pi ka ba kot pinang kulot pin poi ha ki kendau ki ba ki kendau ki ba kinjaman sim ka ba pin om ngam shu ha ba pidang sedang ban ya len ti pi sngo ku ma pin or pin ha pin ngam
Sengo ba pin ngam jelop no. Sengo jinjar palat Henry on da pilayat pin sapoi hi de kendau ki ba ki kendau ki ba kenjaman sim bat la da wan ke yong ke nget sakat no kat no onam don shu manu bala ban penya klat ya pi nak ta ka jinge de ka jong pi bat uble bat kat ba pinang yat pin dang sedang ban yo I ka jing sok hado ba pin da sengo tho ba pleng ban im ha ka de ka porthai kam de ka kam ka ba man imah ngani perthai kam deka kam ka bajinjar handai ka deka kam ka basuk bha handai bon kim tip ya kalenti deina mar kata kadaw haba kilas dang man shakri utrai marsens dang man shakri utrai kai ka baja ki bon ki phaidi no namar kumbangala kran ha ka to ko we ka khubor balai ba ki ba bon ki yap no ka jinglong man sim balai ki ba bon ki phaidi no tang shipor kadaw ka long ba Marsin yo utrai ha ka jingem ka jongpi. Usutan ukwa ban penyap no utrai ubadon ha po jongpi. Nama pi yo I ha ka por balakai utrai jongi. Ngikat mau ha ka por balakai utrai jongi. But Marsin kai utrai jongi. Tangkat tu kat nepor. Pi I kumno herat ula pa ban penyap no iki kelong barokai ban kentop lang hang tu ban yo ban penyap no utrai jongi. Henry hato usoitan ula la mo. Man pendap yang tak plan ke jong u om shem lala dei nomor kata kadaw haba piru pilas dang man diang utrai ha ka jing em ka jong pi haba pilas dang man diang utrai ha ka jing em ka jong pi usetan ukwa ban penyap om dei ya pi henry utrai ubadon ha po jong pi nomor ka jing shon ka jong usetan ka dei utrai jongi om dei yangi Ushuni utrai jongi, bat namar ngilong ki jong u kwa kan man penjot yangi. Namar ba, dei ba ushuni utrai jongi kwa on penyap no utrai badon hapo jongi. Dei namar kata uwan rashi bon, ki jing ba ki jing Henry. Ai ngu ba ula say. Ki shakri ki ba utrai, ki ba tawi kan ka lenti. Ban pensuk ya pi ban yat lenti ban patai niak bahaya pi ban tip ya ka lenti ba pin yat ban apa pi tip ya ka lenti ba pin yat pin om ki kuslai wat ha pi yat na ka dika khyrdop ka bakhim amen namar kata kei ka ba ngakwa ban ong ya pi ba pi I menta kibriu marsin yo try haba ki wani ka jing le ba ki jing tunjo ka ba mot ba marsin yo try Ublay ula tawi ka lentikim. Haba ula tawi ka ni ka lentikim usut tanpat ula ap lupa natai na po jingkang. Mar persyak jong to jingkang ula ap ba ula siat da kita ki knam kiba pimla ban yo I de ki kmat kiba genja do. Hanrei la da pi dei pat kiba yo hikai. La da pi dei kiba I yo ublay. Ublay un pen I pi ta ka lenti. Ngai ngu ublay. Nganget na pedeng jong pi ki badon ha YouTube channel ko jonga pi dei ki ba wat you blay dei na mar kata ba ublay usapin kendo ya nga pa dia pi ba pensuk ban yat ya kalanti namar ki don ki briu ki ong namar ba langi it makna you blay ru haba ngim tip ya kalanti komno ngin yat hada nga kwa ban ong ya pi ba lada pi I chisha you blay ublay upnya kendo da ki briu ki ban batai la kamlong ba unwan hi dala de mark mat Henry ngine pej ayu ke Bible ko ong ngine pej na kam ki apostle kal nong ka ba pra ka ni ka khot ka ba arpun riu ter pinda puli hang ni pin lap hang ni ba ngan puli tang ni hi khandia khana ba kanong ta e ka por ula ya thote ngine pej ka ni ka ba lai po teu philip ula pet cha u ba ula yo sngo ba u puli Yau Isaiah unong ya tholupa bat ulo ong me shempang ya ka ba me pule ule ya thote kumno ngala lemda don uban yalam ya nga bat ula kerpat yo Philip ban wan kieu bat shong rengkat bat u te kajaka jong kata ka jingtho ka ba ula pule kalalong kene kum kalang brot ka bala yalam no ya u shaka jing penyap bat kum ikhon lang brot bas ngap jar hakmat unong ochnyu jong I kumta ang la kashentor ngasukwa an penpuli kene tang khindiat bangan pensungut ho ye pi ba
Kiba bon na pedeng jong pi kiba don hakani ka YouTube ka jonga ngas ngau tho pi it bhayo ble bat phim ngau tho phin tip ya kalenti bat haba phim tip uble ula penya kendo ya nga bat ya pi bangan batai benia ya pi ya kalenti kumno ba phin ya kumbau new inak uniu yunak kong kumno ka kte ka jong ble kumbau unihi Hoi uyunak. Kumba uni uyunak. Tip ngau tho haba ula pule. Ya kaktin ka jong ublay. Henry shem la shem pang. Haba shem la shem pang ula pule da ka jing ngor. Ublay uyo ina beneng. Bat haba ublay uyo ina beneng. Ublay jungi umde ubo shupet kumto ushu honno. Upet ya ka dok not ka jong uni uyunak. Bat haba ula yo ya ba udak wae ban ngau tho. Ya ublay. Ula pa Philip ban let ban pun ngau tho. Tinga ngai kiba bon hi kiba don hakani ga YouTube ka jonga. Ki dei kiba eat yo blay kiba wat yo blay bat ublay ula pa ya nga bangan wan ban pun ngau tho ya pi knang ba pen sok ban yat lenti. Amen. Ublay u eat ba ya pi. Lada pin yat be tik ya ka ba nga hi ka ya pi. Nga kwa ban ya tho ya pi kumba kasok ban ka man sim ka jonga kumta ka man sim jo pi ru kan sok. Namar ngam ngau sarong ya lade Henry ba ki briu hi ken eat yo blay kum ba nga eat yan kamon kam yar shisha ngamong ba kim don kidon tang ba kim bon te Henry ngada kwa ya pi baro ki badan hang ni pin yo lang yo taka jing eat kum ba nga eat yo blay na kwa piru pin eat yo nada pin eat yo pin salong chi bon ka jing ku shaki men sim ki ba kordor wadnam eat yo tang kin get eat chi bon yo ke ka bangan yo ban hikai la pi pentrai kam kata kamot pila eat yo ba pentrai kam ublay un sale ngala yo ban ya kren katu ka ni ki kentai lang ba ka ni ka YouTube ka jonga ngas ngau tho ba pidon chi shai ka ta jing eat ka jong pi yo blay ublay usdang man pen pau ki ba mayan ha pi na mangas ngau tho ye ki jing lang ba ki jing pen pau ngatep ba pi dei ki briu ki ba kum no bat ngas ngau tho ki don ka to ka ne ki ba eat bat ngada kuntu ye pi ba penang ya cha prang ban eat yo trai bat pen so ngau tho bhai ka jing mayan ka jong ublay te ne poi biang cha ka ne ka jo ka banta te kamot uniu setan ujusiat uyang na tai mar persya jong ka to ka jingkhang ka ba kim uyang bat usiat ha no kom usiat teng uwan ra ki jing ele lang ba ulok teng lang ba ki khon teng lang ba ki nong sharai teng lang ba ki parlok teng hiki office ki pa pitrei lani ha ka imlang salang sya leben sya kren kumno ka bomot kata kedai ka ba usetan usdang man siat lagi knam bat lada pilong pat kita kiba ye chi shayo try pilong kita kiba puli bahai ka tien ka jong ublay pitep ya galenti pisngau tho ba ngi baro kum ki kristan ni haban ya ni haban rong na ka khyrdop ka bakhim bat habangi haban rong na ka khyrdop ka bakhim pidiban don ni ta ka jingya da haba usitan usiat do knam pidiban don ya ka jingya da ka ste ka jong ublay pidiban don haba pidon him ngau per ru ki briu ki bala ban rung na ka khyrdop ka bakhim layat ho ba ki long tang khindiat la shukne kan that ye ki namar ba ki don thi sha tang khindiat ki ba bon marsen poi ha ka ne ka khyrdop usitan uyo be ban siat ye ki namar bale kim don ye ga jingya da ka bakin jablay namar balay namar kim shem la puli bhai ka tien ka jong ublay jinda ki la puli bhai ka tien ka jong ublay ka ba mon la da phi yo ki khon ki batakat ki khon ki bam tip yo blay ki khon ki bale persya phin yo ki khon jong eli phin yo ki khon jong David kumno ki long ki khon ki ba tam sneng ki khon ki bale persya ka mon ka jong blay kamot phin yo man sien te Henry namar bangi de pat ha ka New Testament ni hapan duwai pat na ka banta ka jong ki bat kinom long pat kum ha ka to ka por jong ko Old Testament ba kito ki la shuya yap la ka yap no kum to ha ka pop te Henry pi pat da ka ba pio ba pleng ki khon ki chakri ka jong trai ru ki long kum ni Henry wat nom hon pat kum ta pin duwai pin ya sa na ka banta ka jong ki
bat kin yo light na kata jing chat te jong ka pop ya ki khon ki ti ki jong pi la da ki bahyen ki bahasan ki jong pi ki le ben ye pi pinam klet yu Joseph kum no ba ki men ki jong u ki isi yu pat kum no ma u pat u la job na ka we ka por shi ka we ka por kat no ki jing ten jo lat ka we ka jing ten jo sa ka we ka jing ten jo lat ka we ka jing ten jo sa ka we ka jing ten jo han re u yai shakriyo blai bat ka ba kut ka jong u ka de ka ba u yo ya ka jing job bat pi i ba kum no u la it bet ya la ki jong ki men ki jong u shem la thau ya ki bat shem la siu ka liang da ka ba sniu haba pi smart dan puli ka tin ka jong u blai pi suk ba ban rung na ka ka khyrdop ka bakhim pin yu i ba kum no pistos u ong yo pol ba ka jing start jo me ka pen lam wir ya me ha ka por bang nga dang sedang ban ya lan ti ki breu ki ong yang abang ala bet nama balai man ong yang abang ade ka breu ka ba thok ru kim la ban ong nama ade ka breu ka bam ju thok ki ong no yang abang ala bet ba khlak khle bet herre ngam jule ran kat ba ki breu ki dang ben yang kat tang nang shakriu trai kat ba ki breu ki nang le ben yang kat tang nang duai nam ta jong ki bat ngam ju isi ki ngam ju shu ni ki ngale normal be kum ba julong ba dei tang bang shu ak na shin turu ngale be na du donut bat kapoi kapot ba ki la that ban kren ki la that ban kren namar ba la da kren ru mentoy namar pi sngo thu hi la da pi pendom ye ki breu ki bom judom that no kalong kum ta hi ki breu ha ba ki sedang ban yo i ba pi ya dan ti ba utrai usutan upendan kam daki ban penlong ye ki bakin pai din no te hen re la da pi pat pi do ne ka jing e yo utrai ka mot kim la pen yo i gum no yu jisu ki la ong nong bu at u la lot pen yo i u yo anes ki la ong kum no ki la ong ba u no ai ksut but pen lap ken ha ka tin ka jong u blai kum no la sha pen chi tom ben ya ki jong Paul ki jong Silas PE kum no te ka ba mot la da pi puli ba hai ka tin ka jong u blai ka ba mot pin sngo tho ba pleng ni hap an ya na de khyrdop na mar teng teng ki breu ki ong ba hu dang la ka por ka ba pat chakri yo blai na mar man chua dang pat chakri u trai dang kham suk han re men ta sngo jinjar teng teng ki don mar sin chakri u trai ki ya na ka jing tin jo jong ka jing duk jong ka jing kerdo bat ki sngo jinjar ba ki pai din no dei na mar ba ki pai din no kim shimla poi shu sha ka thong ka ba bleu la bu ben namar balai namar ba kim tip ya kalanti hadrai kwa bani tho e phi ka ne ka khyrdop ka ba khim ka shu jinjar tang ha ka por phi rung anda phila ya phin lap pan ban ba ka jing kur khu ka ba crown na ka ban ta ka met ru na ka ban ta ka met sim ru ban na ka ban ta ka jing em ka jo phi ru hadrai ki bom tip pat ki sngo tha ki prakhat dang sedang kat ni nga e kat ni nga jinjar ka ba kut ayu kan ja hadrai kam dai kum ta phin shu jinjar tang ha ka por phi sedang ban rung Hanre onda pila ya pin sa sedang ban enjoy bakan sa poi kapor ba pin mat ik jingkur khu ki ba phim la ban nyo ba pin mat ik ta jing suk beneng ka ba phim la ban shempang nadu nang ni na khando pin yo mat ik ta namar kata ki priu ki ba kumno ki ba suk ba ban rung na ka khyrdop ka ba kim nga kwa ban ye tho ye phi ki priu ki ba sngoret la da phi long ki priu ki ba sngoret pen suk bahaban ya na ka khyrdop ka bakhim pi u de kiu na mar u red itliu i barat sakat no ka no ru lat ban rum balai na mar ba u red kapmut ki briu hi ki bas ngau red ki dei ki briu ki bas suk bahaban rung na ka khyrdop ka bakhim bat kim don jing e ru em kuma u de kiu don jing e ru em la itliu i ba phim la shu ban yu i de ka khmat ka jong pi henry ma u lat leng ba ban rum kata ka de ka jing shisha teng teng ki briu ki pet ye pi kin sngol ngo kum no ba phila an yan na pedeng kan ka khyrdop ka ba khim ka ba ka ta jing ka ba sngol tho sngol thau shu han rei nga kwa pan ya tho ye phi ba balei ba ki la be ban yan na ka ka khyrdop ka ba khim ka daw ka long ba ki long ki brio ki ba sngol ret hi sin ba ki long ki brio ki ba sngol ret ka ba mon ki la be ban yan na kan ne ka khyrdop ka bakhim bat ki ba snauret ningkong ki de ki taken ki brio ki ba penrit yala de hakmat jong blai ha ba ong ki ba penrit yala de hakmat jong blai kamut ba ki de kita ki brio ki ba ko ngolot ya ka tin ka jong blai ka ka ba ka tin ka jong blai ka la kren kamut
ki kongo ya kata pada haba ki kongo ki sukken ben ya na ka khardap ka bakhim hanrei kita ki bas ngau sarong kin la ban rung na ka khardap ka bakhim namar la da pis ngau krau pis ngau tho itu I jingkhang I beret pi pat pis ngat palat haba pis ngat haba pi rung pinom la ban rung na ka khardap ka bakhim la da pi don ya ka jingthrang ba pin rung na ka khardap ka bakhim pi haban le kumno pi haban penret ya la de bat la da pi penret pin sala kan ban rung hanrei la pis ngat palat ka bamut pin la kata ka de ka jing shisha habang ngala sedang menjat nanti ba utra wala pen nga kata ka jing pos ni ba ngala syong da ka bos ba kata ka bos nama ba ka shusange sipang nama ba ka blok ngampoi syuk kanu ru kumta ngala hiarno na kata ka bos habang ngala hiar na kata ka bos ngala yo da itu I bicycle I ba syong kitu ki kelung itu I bicycle ba sawa dan lai syaka patak sipang ngala poi chiye habang ngala poi chiye ngala wat pa de kata ka bicycle ngam la chem shu habang ngam chem shu ngalet wat ken ngong ari sya ikatu ka bicycle ka jonga bat haba ngala wat ngala syempat ya ka sya surok ya kata ka bicycle bat ngala kendit no haba ngala kendit no ngala keli no utrai kamut ayu utrai kane utrai ula yet ho ya ngau ong la da phakwa ban poi kloi sya kata ka thong bat nadu nang ne na khendo phanyo ma e ka jingkur khu ka ba ublei ukwa e ban kur khu yo breu ka ba mot phaban long ka breu ka bas ngau ret nabar la da ngau he kumba haba pishong na ka bos pislam bahaban le jinglet kalong kumta hi ha ka jinglet jong ka jingya danti ka jong ngi ki breu ka ba mot ba ka slam bahaba pin poi sha kata ka thong ka ba phimot ba phin yat hanrei kini ki ba shong de ki bite pat ki kham kloi na ba le ba keret yang aru la pen I ba nga shong di ti bicycle ibarat tang si pangala poi ka ba mot ada pis ngau krau pi kwa ba ni pen I bor sha ba no yak ting ka jong ublei ko ong la da thap nang ne sha nang ne hanrei ki bas ngau krau kin nam le kumta phile yang ka to ngale ngal double li phi kata ka de ka jinglong jong kita ki breu ki bas ngau krau kat ba ki breu ki bas ngau ret pat ki long ki ba kloi ban map ki long ki ba kloi ban penret bat haba kim kwa ya ka jing ya kon ya ka jing le persia ya ka jing pen ibor ka penlong ya ki ba kin poi kloi sha ta thong pi haban long ki bas ngau ret te hanrei haba nga ong ngau ret kam dei pat ba pen ngau ret ya ka bom dei lada ki khang ye pi ke ka balong shabar ka mon ka jong ublei ya kata pi wat nom le haba ong ngau ret kamut pat ba pi ngau ret la don manu ba ong ye pi le se I trayeng jong pi lane ki ba kham halor ye pi ki ba juya rap ye pi ha ki benta ki ba bon ki pha le thet ki at ye pi pha le thet khaini pha le thet ye ki te ki ba pi long persia nama bang ti ka jong ublei ka persia lada phimle ya kata kamut ba pis ngau sarong kamut pi haban ngau ret ha ki benta la ki jong pi haban ngau tho ha ka no ka benta pi ngau ret ya ka badai om ma pin ngau ret ya ka bom dai ngau ret ka ba kum ka tin ka jong ublei ara pi ba hai ka tin ka jong ublei pin tip ha ka no ka benta pi haban ngau ret ba ha ka no ka benta pi haban le persia lada pi le persia ya ka ka bakak ti ka jong ublei kala khang persia kamut phile persia ye gitu ki breu phim tre ban ko ngo kamut kata phim ha ba ka jing sarong kata ru phi ha ba ka jing ngauret hi namar kata ki breu ki bas ngauret ki de ki breu ki bas suk ba kin ya na ka ni ka khrdap ka bakhim namar kata ba phin la hi ban ya na ka de khrdap ka bakhim phi hak ban long ki breu ki bas ngauret lada phi ngauret phin suk ba phin ya na ka ni ka khrdap ka bakhim namar pi ko ngu kat bakum kak ji ka jong ublei haba ki breu ki bengi kho ye pi I jisu jong ye halor ka tik na kum no ulaya sai na ka benta ki tu ki nong le ben pi ru pi le kum ta ka ma pi sok ban rung na ka ni khardap ka bakim hanrai la da pi men ta pi tem ye ki ba tem ye pi ka ba mot ka shem jing e ba ye pi ba poi cha ka ta thong de namar ka ta ka daw pi haban long ki bas ngauret ublei pen I nga ba nga ya da to bicycle ba nga de ban long ka bas ngauret hanrai haba ngala poi hayeng ka to ka bicycle kam don shu kamut kumno kala don tang sha surak ublei u ya kampat biang ye phaba phan ngauret na hakmat jonga tang hakmat ki breu hanrai hayeng hasam ru pha hablong ka breu ka bas ngauret la da dei ya ki bahayeng ki bahasam la jong la de ki himman ki para la jong la ha ka no ka bentangi haban long ki bas ngauret tang ba ki ban nang pat ban ngauret ha ka rukom ka badai
ban chu ngau red ya ka ai ka bom la long han rai ngau red da ka jing start bat ka jing ngau red ru kam dei ban don tang shabar ne tang hayeng namar teng ki don ki brio ki ba bha tang hayeng shabar ki sniu don par ki ba bha tang shabar hayeng ki sniu te kataru kalong ka babakla han rai pi hap ban long ki ba ngau red hakmat jong ble hakmat ka imlang salang bat hakmat ki ba hayeng ki ba hasem te han rai kumbangal ong ye pi long ki ba start ha kanu ko kom pin long ki ba ngau red kamut pi de ban long kum ta te ki ba kum kita kin sok pi hap ban pen ban rung na kani ka khyrdop ka bakhim shisha ka do kaya le shisha ngi hap ban pen lada pi pen ka ba mot pen lad ban rung pi hap ban ya khun ban rung na kani ka khyrdop ka bakhim namar lada pi rung na kani ka tliu le se ngila ban ong ka jingkhang ka barit bah lada pi rung ka mot ka shem jing bah lada phim long ki ba ngau red te henre lada pi don ni kata ka jinglong ka jong pi ka ba pidang don hi dai jing pen ka mot pi hap ban pen ka ka jing pen ka ba na ka ban ta ka do pi hap ban pen pat na ka ban ta ka men siem ka ba mot pin salat ban rung teng ha ba nga hikai ngasngo ko ba nga shooting an jupor ngasngo ba nga shupin jupor nga shung nyat jupor pin ya rung na ka khyrdop ka bakhim hare ka kwa ban ong ye pi lada pi don hi ka mon ban rung na ka khyrdop ka bakhim ka khamsok na bala nga shung nyat jupor teng ka shim por ka kham shem jing hare lada pi hi pi mon ban rung na ka khyrdop ka bakhim pin jinjar tang hak por pi rung kat ba pidang ya pin lap pan ban ba ka jing suk sudah ka don namar kata long ki bas ngau dah kemat jong blai nik kong ko ngu ik bala tho ka tin ka jong blai ka ik bang yo ban wan ra shapi man la kata yo le ik kata pentre kam ka wai pa wai ka jing kai ka bang ai shapi ngaju ai bet bat ka kam ba pin le te halor jong ka no ka benta ka ba pimpat le pi sedang kan man pentre kam bat ka wai pa wai ka bang nga ai pi la da pentre kam pin suk ba ban ya na ka khyrdop pat pin long ki ba pas na ka wai ka por sha ka wai ka por kiba don hang ni ngat pin don bet ke jing ba ke jing ale ublei ulapan pau ba ki don kiba menta kin sedang ban yat nak ka khyrdop ka bakhim ring ong ye pi wat nom pai din kiba bon ki pai din no na ba bakim don ka jing da kim pule ka tin ka jong ublei haba usitan u pendan kam dan no ki sedang ban isi ikitu ki breu han re pi wat nom isi pi de ban ngau tho ba om dei ma i re de usetan u rung hai tu ibreu ban yo ban penyap yang kum ta pi duwai na ka ban ta jong ki to ki ban le ban ye pi duwai na ka ban ta ka jong ki yo i bet ba om dei re ma i de usetan na mar kata ban job ya kata ngan duwai nam ta ka jong i ban job ya kata ngan nom dom ya i han re ngan kurkhu ya i ka mot pin suk ba ban yai lenti han re la pila dom ye to ibreu pi ong ite wan bitarenga namar teng ki don ki breu ki boong balai ubreu unwan ban long ka jing le yanga ai ba uble un yele hi kum no uble un yele hi uble un wan ban yele hi pi henry uble un penan kambet da mano ban long ka jing le henry uble pat un yele na ka banta ka jong pi kan un yele na ka banta ka jong pi ba on pen yap ya ki but thap jong setan dei ba uble un yele pi uble un yele pi te pi la yap sendan la hi ban yele ba uble teng ki breu is ngau tho baklai kani ki ong akwa ba ubleng wan tunju hi dala de ubleng wan tunju hi dala de ye pi direct pila se banya kun ba utrai hanre la da utrai pendan kam da ki no ki breu ki badai ki breu ki jong setan ma u ke yun wan banya kun na ka banta ka jong pi ka tagen pen ngau tenat namar kata wat judom mi tu ki breu ngam judom ki pon ki balle banya nga wat ki pastor ki le banya nga ki pe setan nga ki akran banya nga ki rakira nga henry ngam judom ya ki ngat duai nam ta chuki ngat duai hado non ngong trai me itho e ka shakri ka jome ma ngam long ka ba kumta ka jingsha iben ka jingsha le banya nga henry ngam ju isi tu pastor ngong mdai re itu nama de setan ba usurung ha itu namar kata ngam dom hire ngam isi hire badai namar kata kada ka jinya lenti ka jonga kalong ba stat ba marsin shakri utrai ngalayu i ba ngalayu gift da ka jet bat habang ali yo give da ka jet kastet ba ka jinya lenti ka jonga la da ka bicycle si phang la poite da ka jet le tum dan block te kam kastet ba ka jinya lenti namar kata la da phi yo ya kini ka jingmot pa phi sngo tho ba pleng kini ka jing tun ju bar khoi ki de ki lat ban kentiu ngi ki lat ban kurkhu yang ngi kamot phi kham suk ban ya lenti hada la phi sngo tho
pi sedang ban dom gitu gibreo pi sedang ban bitar gitu gibreo pi sedang ban pen ibor gitu gibreo kamut pi larem lupa pi la long ko ba shong shisha dok to ka bas pem poi shu kan no kan no shu block bait na marta la don pen thot tre shu te ban ya chkma mla shu hira ban ya chkma haba block na khmat pen ya kum no pen om la te ka jing sngaw kraw hi kanom la ba pen ya cha prang re ka jing sngaw ret I thleu bar bar pen lat ban ru te de pe chu ayu ka bible ka bat lo kum no Henry a ka ba wet ka khyrdop Henry a ka ba khim ka ta ka khyrdop a ka ba wet ru ka lenti ka ba lam sha ka ban em te ka ya lam sha ka jing em ka ba phin mat ka jing suk na du dang ne na khandau bat on dala let nang ne ru phin mat bala ong kum no ki long kin diat ru ki ba shem ya kata dan artli kini ki benta kani ka ba ong kin diat ki ba shem ya kata ka ba wot ha ka we pa kan tien kabangi juyo sngaw gitu ka benta ka ong shibon la khot kin diat on jet ka ba wot kini ki brio ki ba yo shisha man rong na ka khyrdop ka ba kem ki long shisha tang kin diat la kalong nadu nang ni na khandau phin yo mat ya ka beneng kalong tang kin diat kita ki ba shem na mar tang kin diat ki ba sngaw tho na mar ba kin sngaw tho I ka lenti haraya don ka jingat ba phi ki ba don hang ni phin yo man rong na ka khyrdop ka ba kem ba phin yo ru ya ka jingjam ban nadu nang ni na khandau phin yo mat ka beneng bat kin diat ki ba shem ya ka beneng ka daw ka long balai ba ong shibon la khot kin diat on jet na mar kumbang la hikai phi ha ka tu ka sabaton ngala hikai phi ba ha ka old testament ngala dep ai ki khot bible nganam ashu ba kanam ta ai ka po te ha ka old testament baro ki poisha beneng hare ha ka ne ka new testament la shujet e ki breu baro ki mla ban poisha beneng hare la shujet te dei na mar kata kata lo ong shibon la khot kin diat on jet la shujet om dei ba baro ki ne poilot shabeneng hare ha ka old testament baro ki poilot shabeneng hare ha ka new testament la shujet ta ai ken phi ki badon ha ka ni YouTube channel ka jonga baro phin long kita ki bala jet om kita ki bala syak kan tat no phin long kita ki bala jet phin long kita ki bala yo e ka beneng ka ting ka jong blai ko ong shibon la khot kin diat on jet hare ai ba phi baro phin long ki bala jet bat om ba phin yo mat ya ka beneng ka ban sawan te hare nga kwa ban ong ye phi ba phin yo mat ya ka beneng nadu nang ne na khandau ru kita ki khindiat ka ting ka jong blai ko ong ki long khindiat ru ki ba shem ya kata khindiat sha ki bri ki bi yo mat beneng na ka khandau hare nga kwa ban ong ye phi ai kita ki khindiat ki long ma phi ki badan hang ne bat kita ru ki wei pat ki bas ngo tho e ka khyrdop ka ba kim ba ka khyrdop ka ba kim kam dei ka ba blai isi yangi ko ba don ki ba ong ba sha ei pat u blai menta sha ei pat namar balai namar ba phim tre te ban ya na ne khyrdop ya se na ne khyrdop nganu ban ong ye phi ba u blai u sele karpang ye phi lawan ki jing le ki jing jinjar ki ba bon ja henre un don be ha liang ka chong phi hare la phim tre ban ya na ne khyrdop phim tre ban rung ang ka ne khyrdop ba phin poi sha ka long ye ka jong trai ka long ye jo ka jing suk ka jing temen ka ba nado nang ne na khandau kum no te un sumar ye phi lada phi sngaw tho ban sumar ki khon la jong ban pendap ban penbiang bat ye kita ki ba shabar ka ye ka jong phi phim la ban pendap na dong shadong phi tharai u blai la da ngi ngim dan ha ka long ye ka jong un chuan pendap yangi em ki ba bon tang yo blai ru kim piang han ha ba ja ki ni ki ong sha ei u taw blai balai u I la ka e kum ne namar ha ba phim jete u ba un long ma u nong sin shar ha ba phim jete phim tre te ba ka e ka ba u ong le e ka ne phim tre te la da phim le kum no te phin job phin om job dan le ru em namar kata kataw ai phin long ki ba sngaw ret ba ha ba phi sngaw ret phi ya na ka ka khyrdop ka ba kem kan pen suk e phi bo sat tan nom la ba pen yap e phi dan le ru em namar phi don ni ka ka jinga da shadam phi don ya ka stick ka jong play ba u ei u bala ban ya le ba phi te ngai phi yo jing kur khu lang ba ka ni ka jing kai khindiat tu ble un yo ban kur khu phi ye ro itrai